Ka Yeng Kashari District Court but Session Judge N.A. Khan hakaba khaddu kalarai penrem ya urunar ubadan kti hakaba penyap dusman nyala ka jong kurim kabade ka nohikai school kabadang dan hakirta arposnam kabala jia nadu henriusnam sau benai menshwa. Ka Yeng Kashari kaladain kuna ru ya uni urunar ubakerteng uswami ki law ubadan kti hakaba penyap yala ka jong kurim ka kong daphi bankier pawa san hajar tingka bat a jingmot ru ba udai ban siu ya kabai lut kesan ka ba henriu lak tingka na kabenta ki laingut ki khun jong kani kalanon ki badai ru ki khun jong uhi. Uni urunar ulasia ru yala de dakatari na urendang ban pen i ba kurim jong u kala syak penyap haki briu ki bamla ban ithu ki bala thombor ru ya u kat ba udang persyang ban yada yala ka jong kurim ha ka jingjia ka bala jia ha ka khatwei terik risau arjar khat pra hapo ka Yeng ka bagi syongwai kabade ru ka Yeng ka kemi jong uni runar hariat set sim yang musyang juai. Kakong daphi bankier kadang don hapadeng ka jingok thia hadin ba ukurim jongka ula thombor ya ka da kabasya da katari na urendang. Hadin ula siak ru yala ujong urendang ban chumensa malu mala bat mare sya ka Yeng kemi jong u bat pentip haki badan ki runar ki bawan rong ha ka Yeng jong u bat penyap ya ka kurim jong u bat pemensa ru ya u kumju. Ya uswami ki lapin kit no syapo Dr. Norman Tunnel Hospital juai na kabenta ban ajing semar. Hadin kani ukpa jong uswami ki ula mudui da ka ejahar persya ya ki runar ki bamla ban ithu bat ya ka kes la register hapo juai police station haki kendon 307 302 IPC bat ya ka jingto kit halor kani ka jingja la IT ha ka sub inspector WPSI kong ai kharpran. Ka jing themu bari jong uni urunar kala pulam hadien bala penlong ya ka jing tokit ka babnya da ki bor pulit ki bala lap dien ya kam syukor ka jong u ha ka ba ya ka ni ka case la charge sheet bat tian bishar hadu ba unda syak rai penrem da ka ba syak set patok shi jing im.